Tang shu ïoh long MP u Rahul Gandhi, ka ïing bishar ka la khih win khrum khram, ha kaba u tang shu ïoh ban rung ha ka ïing ïasaid aiñ, u Rahul Gandhi u la shah kynnoh katba u dang sei ïa ki nia. U la shah kynnoh ba u ai flying kiss ïa kawei na kaba liang pyrshah kaba don ha katei ka ïing ïasaid nia. Ha kane ka jingshah kynnoh u Rahul Gandhi, ka la wan ka jingkylli ba ki la ong ba kane ka dei kaei kaei kaba don sha lyndet, ha kaba ka sorkar jong u Modi ka don kaei re kaei kaba mut bad kaba thmu ba ka kwah ban pynduh shuki, ban pynduh kyrdan noh ïa u Rahul Gandhi. Namar u Rahul Gandhi u la lait na ka mukotduma, na kata ka daw ki ïa pyrshang bad ki ïa leh ki lad pa ki lad khnang ban ïoh ban pynngat ïa u Rahul Gandhi ha kine ki jingjia bapher bapher, kum kane ka jingkynthoh kaba la mih ba u la leh kawei ka flying kiss ha katei katba u dang ïatai nia. La ong ba kaei kaei kaba u Rahul Gandhi mynta ki la shu ngat peit sa tang ha ka jingshah kynthoh. Namar ba ki ngeit ba ka don kaei re kaei ka daw kaba sha lyndet. U Rahul Gandhi tang shu lait napoh ka jingshah teh mukotduma, u la ïoh ban rung hapoh katei ka ïing ïasaid nia bad u la sei ïa ki nia bad u la ong ba ka sorkar jong u Modi ka dei ka sorkar kaba pynïap briew bad ka sorkar ka bym don ka mynsiem briew ban peit ïa ka jinglong jingman hapoh ka ri hi baroh kawei. Lada ka dei kumta, balei kam lah ban leh ei ei halor katei ka jingjia hapoh Manipur? Bad ki paidbah ruh ki la ong ba ha ka snem kaban wan, kane ka jingleh jong u Modi ka lah ban duh noh ïa ka sorkar, namar kam don kata ka jingsngewsynei ïa ki paidbah. Bad ki ong ba kan don ka jingkyrshan beit ïa u Rahul Gandhi.